Kubor ka Batesi TV. Lawan ra siya da ka Orange Nissan Lumso po near Fire Brigade Shillong. Ringkat bat ka net foodish. Ordar mapi. Nginwan ra mangi hakerdog ying jongpi. Tang hadin katto kani por balayo ya ka jing ujor na kipaj ba nong thit nong pet baladon ka wei ka dukan ka baladi ya ukha plastik kumta marmar ki artli ki seng bhalang ki bakentop ya ka Khasi Students Union Wapung Unit bat ka Meghalaya People United Front Wapung Unit kilalet ban jurip ya kani ka dukan balatip kerteng kum ka MSTS Star ka badan hakasnong Mowaku Dikhya East Jaintia Hills District ya ka balalong try do uway ubar jilla kinong ilam jong kini ki artli ki seng ha ka jing Tohkit kilalap ba ukhaw uday ba ipher bha kum ukhaw uba ki paj ba ki jubam man lakasngi bat ka kerteng jong ne ukhaw la tip kum uom an time bat sunrise ya ubalawan ra na sorgo hati jong ka jilla Assam haga jing Tohkit uneu try dukan uliyat ho ba ula shalan ya uneu ukhaw sha kasnong lom shnong kasnong jalaphet perdung bat shakiwei ki wei de ki shnong hadin balada penlong ya ka jing Tohkit kini ki artli ki kin hon seng bhalang kilalat ban bo da ka jing tho ha ka office jong deputy commissioner ka East Jaintia Hills District ban le ya ka badan kam bada ka liang jong deputy commissioner ru ula kular ban shimkhia na ka benta ban penlong ya ka jing Tohkit ka babnia halor ka ni bahaya dari kau plastik ini pak ubarit dari kau balong ban bang ini don jing yakar bahaya bat barit ini dari kau plastik ni don prasnong jongi bawan phet khaw nang ne uneu khaw u ya u complain yang ni kum ka seng PSU Wapung Unit hap yarap lem yaw tau nong phet prasnong jongi ndala wan pek ni mistake ne ni lap gedi shaba dai u khaw ये लोग तो टाउन लेके गए मेरा प्लास्टिक बोला ना ये लेकर बाद में बोला आज आके बोला ये प्लास्टिक चल बोला हम लोग टाउन तो प्लास्टिक नहीं है ये गुवाहाटी में बात किया ये 100 किलो आया 7 बस्ता 5 बस्ता